Schubor nakaslem jong unongsan hima. Saungut ki breu bala subadon kti ban rongto ya ka sunduk nar nega safe jong ka KJP Assembly Book Room Joai kila syakem haki pulit jong ka West Gentia Hills District ka sunduk nar jong ka KJP Assembly Book Room Joai kala syak rongto haka arpulai terik ubnai nokpra badla lapat ya ka haka arpu kendai terik ubnai nokpra hanala badan hajan ka Thomas Jones Synod College ki pulit kila buk den bha ya ka yat ka yeng jong kita ki saungut Bada ka sngi thok ding kila le kem yaki. Haga bening kong la kem shwa yaki laingut na mentong joai. Bada din la kem pat sayo uway na lat rembai. Kat kum ka hubor bala yok lum na ki pulit. La ya thu baha ka jing tok kit. Kini ki saungut kila pla. Ba kila rung hapok ka KJP Synod Book Room na ka jing kang nadin. Bat kila ra ya ka ni ka senduk. Bat hadin ka jing bamla ban play yaka. Kila bread no yaka hanala. Kini ki sangut ki bala syakem ki day ya ki bala tip kerteng kumudon bor lang mani laipu arsnem kerta u edi dikhar sa posnem u lang lakhar laipu nyosnem bat u marwi lingdo arpu prasnem kerta